Kapur kalabian, dia pan sedang yang inisiatif ini dengan kaisi, kawan kawan yang sangat baik kita baru, kita lakukan ini, kita malam kita kembali berapa ni, kalau jalan kata berni untuk malam kita mesti, kita mesti berkerjam, kita mesti nak kalau berakhir ke mission dan kita jadi sampai. Ayo jumlah pula yang ini benar begini tentang Pangidon kumne ka ying ka jongo ngin ai ka jing yaro ka jing mani yu bat ngi dwai ru bo blai on kurkhu ya ka jing shakri ki jongi nang ne shakman tungi ne pendam ka jing dwai blai ba du kpal jongi ba benang blai bla thau ya ka benang ba ya ka khando ba ya ki ai baro ki badon haka ngi ai ngu ya me bingi don blai bu kuma me bom ju eno yangi pada kini kapor, hakani ka kanta, ka bangidon kumni ka ying, ka bakantang ka jongi. Melaya lambet ya ka jing im ka jongi ba meple ka lahat abo blay. Barkani ka jing penjalat ka jongi ka long atrai ya ka bangingin yo diang ya ka jing kerku. Lang bagi jing syakri baro. Ngi aingu ya mi atrai na ka benta. Ka jing yalam ka jongi ya ka jing im ka jongi. Pada kini kapor, ha bangidon ban mane ban pendon buram ban syakri ya mi. Ngi dwai ya ka jing don rangkat ka jongi ban ngi. Idwaya gijing pendap ke jong mensim jong me lagi nong sim benta baro abo bulai wadho aja try tu pen krek ru ya gijing mut gijing perkhat gijong e bangilawan pediang abo bulai ke kubur gijing sisa jong ke ketin ke jong me simti yang i wei pi wei ke mangi long dan khat lama ke por ke basa baro na bai kini ngi pan ka kerteng ke jong Jesus Christ amen ngenya ruai ke tu gijing ruai ke ba arspa arpulai kajing roy ke gospel bat hadien kani kajing roy iban jalam ingi ho puli na kaktin ke jong belai bat bantuai di Mr. Moraya Jones melem ngap kan yat ke gospel belai seprang sekeleng ke perthai ban roy ha ka balang mensim tu ahai bantei kajing roy ke ba arspa arpulai Sion I can give.
Kani kapor swabangan duai ngan pule kat tu kan ni ki benta na ka ketien ke jong belai ki ba phila ban syam na ka gospel ke jong Matthias kal nong ka bastan ki khot nadu ka ba khatlai hadu ka ba khan riu bat kumjuru na ka ju ka gospel ke jong Matthias kal nong ka ba arpu phra ka khot ka ba khan riu ki khot khan riu do arpau ki kentien ki ba ong kumni pi long ka melu ka perthai tila da ka melu ka klablat da ei on pen bha pat yaka nadu kata om dan kamshu yaka reitang ban bread no shabar bat banju yaka hapo ki kijat ki brio pi long ka jingsha ai ka perthai omla ban buri yaka shnong ya ka balabu alor ulum limne kim ju thang yaka sharak bat bu yaka hapo kasang henrei ha ka dieng penyang sharak tikan pensyai ya baro kiba ke yeng tu pensyai kumtai ke jing syai jong pi khamat kibreu bakin yo i ke jing le baba jong pi bat yo yoro ya ukpa jong pi uba ha kibneng ki khatwai ngut ki sunran ti ki la ya no sha galilaya sha ulum sha kaba ujisu ulaya bo bat ki haba ki la yo i te yo ki la ya manidam yo Henrei dan ki basngo artatien. Ujisu te udawan ula keren naki udaong. La ai hanga ya ka bor baro habaneng bat ha ka khendau. Namar kata ken to ke dalej na mapi to penlong senran ya ki benreu baro da pen baptis ya ki ha ka kerteng ka jong ukpa bat ka jong ukhon bat ka jong umen sim bakhoj. Da hikai ya ki ban sumar ya ki ei baro kat ki ba ngala hukum ya pi. Hakmi ru ngan long rengkat bat pi halakasngi hadu ke bawai no ke perthai ila yasngau na ketien ke jong blai ni penem lang ha ke jing tuai ko ko pa jing yi ba baneng blai badap ke jing yi bat ke jing snai blai bom shim la eno yingi kum ki khun ki bala siu spa da ka snam ke jong trai bat no pen imbi jing Jesus Christ kum ni au blai me pen la ini bin yo ban yawan ke yeng ka bakan tang ke jong mi hakani ke janmiet ke bamenta ban yaro ban syakri ban pendan borom mi ke kerteng ke bakhuj ke jomi au blei ho hilong tang ki breu ki badap de sibun ki jing tuna ki jing bakla ki jing im ke jomi dei ke jing ba ke jomi lambau khon jomi pengila ban long kumni kum pengilong ngila ban wan jan jomi ban syakri yemi ho au blei ke ni ke por ni ai ngu yemi ke jing tang kat ke jomi ban ni lamba jong ni katayo paro shtayo mela dam la rim la sumar yingi mingila ban yo pat ye ni ka sngi ka khrau ke jomi ke ni ka janmiet ke bamenta ban syakri yemi ho yo blei ni ai ngu yemi na mar ke jing tang kat ke jumi ban ni tu nang yai tan kat ban ni na ai ngi ki met ki bakwat ki bakhya dar sumar me ngi na ki jing pang ki jing ma ki jing men saw bro kham tam blei ni da boti kar pang na da ni ki jing pang klam badan menta ka ni ka ri ke jongi bar ka perthehi bor khawai manom sha ka yo blei bakum ki ni ki jing pang kin wan hakimet ki jongi ho yo blei kum ki breu ni nam la ban lait na ki jing pang ki jing stom mi dang im ka ni ka perthei rei ni sngo shangan bungi dan pat me ublei bungi wan lam lut kita kijing pang kijing sidam boro akhmat jomi bat bala ban pelait pat yangi hoi pelait ru yangi nang kijing pensoi kijong beman bot setan tu petin yalam yangi bungi la ka ban ya ikal ti jomi kom ki khon ki jomi ila ban ya ikal ti jomi ban le ru ka mon ga bkhoj ki jomi pendap yangi wei pi wei da men sim u jomi khnang ba men sim jomi bodan na po jongi a hingi ka bor bungi la ban yele persha ki bor jong ka ni ka perthai ki bor jong beman bat setan waj oblei kum ningi dan lang ne kapor kum ki bangai nang kadong mingi ban ye sakri lang ye me khane kapor waj oblei idan ki jing penwit ki bangim la banyo banyawan lang lut boro kum ki para bangai khane ka yeng ka bakan tang jong me tring ai ngu ye me oblei ba lamba ka jing start ka jing sampang mla ngi ki breu ai ngi kin ki lat ngin yo ya ka ban sakri ye me lamba kini ki bor ki kor ki ba mel ai ki jing start hangi ki breu bangin yo ban sakri lang ye me haki yang ki sem ki jongi ablai kani ka sngi ka long ka sngi ka bakrau bat ka bakantang ki jongi kham tam ka sngi ka bakerpang ka bang yo ka ban rakhie ka sngi ka mission and evangelism Sunday ho ablai ka long ka Sunday ka bang yo ya ka ban kan mau ya ka jing yalap ya ka gospel hakani ka ri ka jongi ka sinong ka jongi bad ka perthai hi bor ko we ni boti ablai khamat jongi na kamta ka jing yalap ya ka gospel kham tam kabalang ka danru ya ka jingyalap ya gospel hakilang khatrai ki jongka laitli ki lang khatrai ki baka balang ka dan
hoi ang tay silang wa swear ha mau siang bat ha kaput jong kani ka shnong ka jongi ka shnong malki ni wan lam kini jing trai mission bro jong ka balang ha khamat jong au blai kham tam kini ka mission field ka badan hang tay po silang wa swear hoi au blai kum ka balang ni lai persang ban yo kinong trai ki ban trai ki bomdan menta ka tay ka jaka ni buti khamat jong au blai lamba ka jing persang jong ka balang ban yo kinong trai yo mission worker da men thau mi kalanti kalat ba ngin la ban yo kan yo blai yo shakri jong mi ban trai ka tay ka jaka hoi dan lem darang kat rubat shakri jong mi mission worker badan nang tay po mau siang ai to isne yo blai men ker khu yu men ai u ka met ka bakoi ka bakya men ai u ka jing start ka jing shampang ula ka yo blai ban wan lam mi ki min siam ki bakor dor sha ka jing pen ai ki jong mi hoi ibu tiru kerpang nam ta mission worker badan nak ni ka khapot jong snong ka jongi hoi au blai ulong tang u brio hoi tu isne ka ban yarap yu kham tam ha ba ulai ya ka ban pen banai ka khubor ka jing pen ai ki jong mi lang hakini ki paramen siam ki bokordor ki bom dei khasi belong na ki wei pat ki jaj ben rio men ker khu yu men ai ka jing start ka jing shampang la kan au blai ban trei kan ka kam ban pen bana ya khubor ka jing pen mai ki chumi hakini ki ben ki brio ki bom dei na ka jaj ka kan ja ka jungi yarap au blai tu wan men no ni wei pi wei kumbang ila pulia na ka tien ka jong me ngin long kan au blai ka ta ka mlu ngin long ka ta ka jing shai bangila ban penchai sikwi pat da kijing long jing im kijingi bangin long kan kijing yalap na kapta kiwei pat kim pat simla itho imi lamba kijing long kijing im kijingi kila ban yo i yok turai bat nong pen im jingi Jesus Christ ha kijing long jing im kijingi ka man la kasi hoi oblei ni boti ram ta ka palang kijingi kan ni kijaka kan nong idap da kijing sngo ka ba kraw e yame oblei mala dan lam kat bat ka balang aki kam kijing trei kijong ka baro wano meno oblei ka balang kijingi nang ni sekmat khamtam mi shakri kijong me ki belong ki nong penyat apo ka balang nadu pastor kita men bastan ki di rang ba balang men ai ki ka met ka bkhoj ka bakhya men ai ki jing start ki jing champang kina banang penyat chaprang ki kam ki jing trei baro apo ka balang khamtam ban yalam yingi pai lang ka balang haklunti ka bedai biang bat ka mon ka bkhoj ki jomi hoi dan kat bat ki seng ki paper jang ka balang nadu ka jing seng kan thai jing seng samla ka jing seng khna to ker khu me ki shakri ki jong me ki belong ki nong ket kam ki belong ki nong pnya hakni ki seng ki baper hoi ru kum ju yangi wei pi wei khot jong ka balang ki bai dan benta la ki jong ban ya trei ka kam ko jong me menang pen chai bori ni do men sim jong me wan menor oblei ni boti nak benta ki bapang ki bestom ki bedan ki yeng ki sem ki bedan ki hospital ki bedan ki jaka sumar ki baper tu isnai ban ker khui ki ablai ta me da khsanti blai badan bor ka jomi pikila ban yok khiano na gi jingpang ki jong ki baro ni botiru na kamenta ki rempeng ke stan pola ka jong ka balang to ker khu ablai ba ki rempeng stan ki long ki ba yo ki ba kot ki ba dab ki ba biang khamtam e ki rempeng ke stan ki ba dab ka bor ka jong men sim jomi ka pan shakri mi ni botiru kar pang nam ta ki rempeng stan ki ba shem ye ki jingja ki ba smusi ki jing klat no jong ki ba ye ki ba thon ki jong ki men pentengen me ki daw men sim jomi wanu minor oblei ki tu ki bela jangai no na me ki belong ki khun ki jomi to kren po jong ki au blei bigila ka pan yo sngawi ka sur ka jomi me khat e yaki bigila ban wan phai pat chami ban shakri me ho kani ka por pat au blei ni dani pastor belawan khna kani ka balang ka jongi hakaban ya sam ko bor na ka tieng ki jomi to pen kup me i da ka bor ka jong men sim jomi ba ka e bro ki ba in kren nai ki jing kren lamba ka tieng ki jomi kani ka por kandalong ka bor nam ta jongi ki badan kani ka yeng ka kantang ka jomi pat kumjur ki para mangai ki badan ki yeng ki sem ki jongki kerkhui pastor na ai ka met ka kwat ka bakhya na ai ki jing start ki jing sempang benang la mana shakri khamba ya mi isngi ki jing em ki jongi wan me no oblei ka por ka bang sa jongani ki jing shakri ki jongi ai ba ki ai baro ki ngin yo ai ka ban pendap lamba jongani ka por kan long da ka jing lam ka jong men sim jomi sungai oblei ki jing khot karpat na bikini ngapan karteng ka jong trai no pen em bi jing Jesus Christ mentabat hala karta amen kung kabalang i panpau ya kicing sngeungu ya ki dekhot jong kabalang baro wat apa deng ki ne kicing hiran jong ka perthai ki ai kersan ya ka kam ka jong bolei wat ke man thaj ban ai ya ka kam ka jong bolei ki don ki ni ki jaka ki balabu kerpang ang te khmat ya ka ba ki dekhot jong kabalang ki juno ya kicing ai ka jong bolei wat ngi ai ngu yu bolei ikane ka man sim ka bu panrung hapo jong i wat ngi ngai ba kan nu ha bangi ai abangi ai ka man sim
kabo kelut kabo kamen kabo sngeungu ublei udon ban kerku yaki te kumta kene kapor ngan khot I temen masan kibi wa jri it ngau wan pan kentang kene ki jingangu bad hadien kata I temen masan sekretari shim ya ka banta ban ai ya ka jingpen bana so bang ni yak nam pa jong I bha beneng ni aingu eme penla bat yang I kum ki khon ku jong me banyadum lang kum ni ka yeng ka bakantang ku jong me akani ka no fais ni aingu e eme ku pa jong ka jing ri ka jing sumar ku jong me yang I we pi we asi sia tra don ki khot ka balang be kendo e ka jing pang ka jing sitom be kendo e ka jing sosi ka jing khlat no ki bayeng ki basem ki khon ki jong ki ngi duai na ta jong ki ru ka ni ka por ko terangi wan ban pen pa ki jing songu ru imi ma ki jing kerku ku jong mi ya ka jing em ki jong I ko mana ka sngi ha ke kam ki khti ki jing tre jing ta kham tam ma ai hangi ya ka ni ka spa ka bo ko do ka jing penim e ko ro trai jong I Jesus Christ but mela ai pat hangi ka ni ka jing kit khli ru bangin nong kinong pen ya tela mi ka kam ka chomi kawan walam ki we men sim ki bok kordo sya ka jing pen im ka chomi namarang don bon spa bon hajar badog ni ka ri ka chomi kum ta trai mela ai ka ni ka kam ha ka balang ka chomi ban long trai kinong pen bana ban walam mi ka ki we pat sya ka jing pen im ka chomi bat kum ka balang trai kum ki du khot ka balang ni ai kini kijing aingu sekakam ku jomi nakamata kani kijing thmu banyalap ya ka gospel ku jomi ban walam ya ki mensim ki bokkodor idang don bun ki jaka trai kani ka ri ku jomi ni kum ka balang ni don ki leng hatre hangte hesilang waswe bat hamau nei bat hagan staudong kani ka sinong malki bat kum juru ka KGP sinot mingi ka don ki kam kijing alap hakeleng kan ka ri ka jungi ti ha asam bat kuwe ki benta dang don bun trai ngi dwaya ki jing rap lem ka jungi ngi dwai tra men ker hui ki ni ki jing ai ba ki parabangai ki jungi ki no da ka men sim ka ba kelut ban ai ka kam ka jungi tu subhawan ker hui ki ba ban priang tra ya ki ni ki jing aingu tu pen kentang ya ki da ka snam ka ba kodo jung jisu tu sngow yang ngi ku pa ya ki ni borok ngi dwai ni pan ka kateng jong Jisu trai uno puni ba e jongi amen ki program ki badangsa inyo ka jing roi kerpang special nama name is tulibal karbaman badin katangin yo ka jingkran ka ktien ki jong blai ni Reverend E do free hadim lawai ni ka jiseng ka the ki yo jiseng jong ki yo jiseng duai na ka menta ka PWF priyade penilam ki jing duai Mrs Almina Doling jiseng samlaru kin yo por sausting ban long ka jiseng duai ban yalam ki jing duai di kong riban hon kong wir lasai ka sautering kedi ka mandi ka menangkong jong penai inyo ka jiseng duai nam da revival please nang batwai musta basyong dor nongbri ban yalam ki jing duai musta Scotland nong klang miet palang pan riu trik spo arjar huwei inyo ka jiseng duai nam da ka jing museum ka palang ka jing yalam gospel bat kuwi please nang batwai musta abijit jirwa Penyelam kijing duai masa anan el nombri. Hakan kisah sajan kendai terik. Jaseng duai nam lagi kijing penkre kesing utrai. Please dang bat duai de miss dorilet karbuli. Penyelam kijing duai masa rumio mauthok. Hakan kisah utrai shpo terik shpo arjar huwei. Por shibji janmit penkran ke belang kijungi di temsan NS nombri. Ban ai ke jingerwai kerpang Mr. Macmillan Mukim kibanwan ha yimani hang ne ke jinsang shibji
kum kebalang gila penbej no penlong no haki art ligi group haki cakap light ligi group kum gila penbej haki sengi ke beladem makla don gejing penkela ke SOP la sya wan jeseng san 4% na gejing don na gejing he jong ying mani dan gliang jong kebalang gila penbej ban penlong no haki art ligi group te hakani kesni trash footering gila penbej baka jing yeseng ying dong syatei kabakan thup ya kadong pedeng sinong nong siliang shanapti dhan kiti lashmia nong malkirut lembat kadong lumbalang lembat ki paramnge ki besa haling kerding nong mensong mau kasyang mau pan laim khra nong rim hills boxe umpling mau lenrei lumding jiri mau khar jayau mau prem parchurel mau lai mau ro mau lai mau tuar Oxford laban lauso tun lumparing kinwan jing seng hangni ying mani deki wipan kidong kin ya shimenta hak ying kesam lengba kan ka YouTube live streaming kaba balang kala penbej kata gelong ka jing penbej kaba thamai jong ka balang khnang bagi parunge kin yo menyadan benda wan si ying mani hukum kini ki jeseng desungu bahab ban di bat ya ki jing tip pakam ni arong in sapha ka MPC WhatsApp kenang bapinang la ben jetip kampa hadim lawai ke jeseng kan thei kunyo ke jeseng jongki ke jeseng slong ban ai ke jingkren dei Mrs Rilinda Sotun ke jeseng samla kunyo jeseng jongki por sau siteng janmit ban kren dei Miss Yonda Krimujan kita kilongki jing penmana bagi program nam tang ke janmit bat nam da kita yo prostio akan ika porpat ngin poi syaka benta haka pangin yes ngau ya ka jingrawai kerpang ya ka ban ai hangi dei Miss Tiuli Bell Karbamon rangkat pergi paralok kumta ngakhot yaki bakin ngau bahaban ai ya kan ika jingrawai kerpang padeng jong jing duai kalau ka kerteng jong ka jingrawai Jisu ong duai bangin hap haki jing ben shai halakas gi ya selabat katalong kala jong ki jing gerku what's no shapti la jing ki wan ban sho Jisu hi ong tang ha sno petang mau balong kajuba habani duai uploi bansa jing duai kalong kabak kodor jing Choi bon jat ki kir sao dong yangi banyale yaki ka eda shisha ngim la ban job la da klem nong yada dam ban duai manasu apot jisu ubam jukala habakur patya tang la dangi twai damen siamba shisha Jisu ukwa yangi kunta
Bentau ke burung belai. Amin. Gisngok mene akan digapur bangila bandon apeng jongi I pastor Reverend A. Dopri. Gaingu yu belai ya kejeng penla ka jong u yu pi pastor ban pediang ya kejeng penbait jong ke balang bat ban ple ka lat ba pila banyadon apeng jongi rengkat bat I parolok ke jong pi ba pi wan lang. Pilawan nak lenti ke bajengai rai blai ulai lambet ye pi bat nganget ba kejing don ke jong pi kan long kejing kerku yangi hagan ni kapor khamtam hagan ni kasngi ke ba kerpang ya ka bangi rakhe ya ka mission and evangelism Sunday I pastor idei ibai hikai hang the apo Thomas Jones School of Mission hasora bat I shong isa shathi rai ke jaka shong jong I ka dei ha langka Kan ikasngi kalau kasngi ka bayrawan kerpang na suara ban-ban bandan kat lembat ngi. Nginget pastor boblei udan ka khubor long bajong phi padeng jongi. Hakan ikapor bat ngin duai. Boblei menyalam ya phi. Padun pen krek ru yangi wei pi wei. Pengila ban pediang. Ya ka jing sisa jong ka ktien ka jong bolei. Ya ka bodon mat sama padeng jongi. Lang bajong phi. Ngai ia kebasa jong kejeng penitu kebakam janai le se happy pidang don ai ban penitu ia ledi padeng jongi ti hakani kapor shwa bangi ngin ya sngew ia ka khubor lengba ka tin ke jong blei lengbai pastor A. Dopri ngin ya rawai ka tu kejeng rawai kum kejeng penkre kejeng rawai ka shispa lai punyo pha atra ia la jing sawa menta da kapor bakrau Kejing rawai, kebasispa lai punyo. Atrayala jing sawa minta dakat borbakra banya
begini le ublei ke jing doy ublei bo khpa jungi ubah meneng ka jingu bot ke buram kalong sheme ablei namar kani ka por ka ba koridor hakama mesha somba yang ia try ya ke banyo ban kiu ke ying ke bekentang ke jome wad hapedeng ka perthei ke bangi im ke bekum ke ni hapedeng ke jinglong jingman jong ni ke kelam ha ka perthei ke bamenta try aingu yeme kat niu bangin yo i yo pat lang u jong me hapo la jong ka balang bagi don ka jingan no try ban syakri ka kerteng ka ba im ka badon bor ka jome ni don ru ka nyablei hang ni na ka banta ban ngap ban syak syukur ye ka ktin ka ba im ka badon bor ka jome mela walam ka nyablei ya lo jong syakri warit u jome ban penyeng ha wakum ka ni ka por na ka ni ka jaka ka bekentang ubriu unong ayu ka nyablei Henry wayai ap kermen, ia kejing pentamai bor, bat ia kejing pensat bor kejame. Shimti try jisu it, ia kumba ulong bat yang hilang baro. Penkot yang try jisu it, bangila ban pediang ia kejing shishan ke ketien ke baem kejame. Shimti ru ia kapor ke bedang sa jong kejing syakri lang kejongi. Namar ke keteng jong jisu ngi doai mengipan. Amen. Ki parbanget ki beit ha ka ningkong ngapan pau ningkong ka jing sengongo ya ublei ubala penla yanga bat nganget yang hilang baro kat ni mangila ya ka ban syakri ya ublei lengba jong kani kano paisi ka bamenta da shisha lengba jong gini ki benai baro iwei pa iwei na pedeng jongi kamtam kum ki banget idon ha pedeng jong ka jing sungunok mensim habang yim sim lala ban kiu ka ying ka bekentang ka jong blei ban syakriu henry nya aingu yo blei kerpang namar dei ka jing it ba ka jing alam ka jong bang iyo kum ni pat sa sisin ban ya syakri lang yo blei leng baju ni ka por ka pamenta teman masan German ibalong inong penyangat yang kejing syakri kejong ini kepor kinong syarai baro hapo jong ke balang kidekot jong ke komiti balang yapi kilong kemi kilong kepa kat kibala banidon rengkat lem kumjuru ya kiparlok samla bar kerpangru kat bangas ngutu kidon ki baya syakri lang ya ublei lengba jong kani kapor haki yeng kisam ke jong ki namar bakani ka sngi kalong ka sngi ka bekerpang mangitip ya ka kum ka mission and evangelism Sunday ngashimru ya kalat ban ai kublei mission and evangelism Sunday ya pi ya ka kerteng ka jong try bon nong pen MBA jongi Jesus Christ Shikin tian ngamla ru klem dapen pau ka jing sngau burom ka bakrau ya ka program committee baleng ba ka jing ya keren ba di pastor poshana ibala shania hanga ha kum ka ni ka por pan samenta na ka ktien ka jong blai kaniru kalong kasin ka benengkong yanga bangan yo ban ya shimenta lembat pi kum ka balang ban ngadadap da kajing kemen ka bakrau shisha ban yo kum ngini kapor ban ye don rengkat lem bat pi ngadwai bo blei un yalam yangi ha ka kum ngini kapor ha ka bangin sngap bat syashkor ye ka ktien ka bakhot ka jongo angit le si tin pesan jaman ila pen itu yanga bat kalabiang kat tu nak mentah kajing terai kajong handiat ngadon hang teh po Thomas Jones School of Mission site sopen sora ban ngadon hang tu kumunong ikai bekum juru kumu principal jong ketuka institution jong ke KJP assembly
kuma pitip kani kadai gawai na ki Islam ajung hikai nagamenta ki mission worker ki missionary ki Bible man bat ki Bible woman ki bangi ngijuang ka jinggerpat na kaliang gajonga kalong mapin kan maulem yaka ki jingdoi ke jong pe nabar day nang tei haka bangi ngi ai ka jingikai kamtam ye ki brio ki bal IT met ban mansim ki syakri ki jong blai ban tur lani ban longkum ki frontliners ki bah khamat do haka mission ka jong blai lengba ki lengka tre mission ki ba pair ki para bangit ki ba it kani gari gasngi ka ba kerpang kumba lalam khamat haka ba man ubanai Oktober haka tayo ka beningkong ngijuyo ban rakhe dagi balang baro ki badon hapo jong ka KJP assembly kani gari gasngi haka bangi kum ki banget pat ki dekot jong ka balang idei ya ka ban kenmau kerpang ya kakam mission bat kakam yalap jong ka balang kani kadai ru kasngi haka bangin kenmau kerpang nakam taban duai yakin nong tray mission kibadon haka benta ka pasyakamat do bat kumju uru yakin nong penyat ki jongka hashwabu utrai jisu un kieu no shabaneng ulalum ulalang yar ki jong ki senran ki jongu barula ai haki ya ka hukum ka bakrao ka bangitep kum ka Great Commission wong to ki dalek no mapi to penlong senran ya ki benriu baro kani ki para bangit baik kadai ka hukum ka bakrao tam ka bau jisu ula ino hanga badapi kum ki dekot jong ka balang bat kum ka balang hi baro kawe ha ka bangi nyemla ban shim sting yaka ngidon ka jingkit kli ka bakrao ngidon ka kamram ka bakrao namar kata ban pla bat ban yalap yaga gospel ka jing pen eme ka jong Jesus Christ shaki weipat ki bombat tep yo ngem dai ban klet yakane ka wei ka jing shisha mangilong kumni ku mangilong benta day namar mangilayo ban pediang yaga gospel ka jing pen em lengba ka jing yalap jong ki missionary ki ba et ki jonge nangte na wheels daga wasdang na sora ikan mau it borobor yau sahab Reverend Thomas Jones ubanengkong bat ki missionary jong to kapor kibal IT met bat mensim ban ngasngo bangidon ka jingkit ram ka bakrao kung ka balang hari kasi jantia nakabanta ban shimlem yagani ka jingkit kale man pen priang yaga gospel ka jing pen emu Jesus Christ kamtam syakito ki membatep bat itu yo ki para bangit ki biit habangi pai chaka history jong ka balang hari India kaladon kumbasan spa senem kata ladang ishim nadu kapor jong ki Portugis kaladon kumbakat san spa senem ladang ishim yaka nadu kapor jong ka Syrian mission Henry ka basnosi kalong bang mentang idon ta kumba R.5% officially kala bantam hendiat ki Kristan hani geri India kabayar ka jongi ka gospel hari kasih jantia apat kala yo bandrung kumba shispa praposnam bangidon menta sa kumba laipo persen ki bom pat pedang yu Jesus Christ kumunong penem jong ki lani kum kita ki nong bot ki jong Jesus Christ habang ipet syang negeri India kabayar ka jongi ngin syam bakapang basyate ka North India ki don tangkumba 10% ki Kristen lajno tengah South India
badi prateli ki bangitip kum ke North Eastern States ki babon ki Kristan ki don hanre ngi pet cekeri India ka bayar ngisngo bakal ladang long ka batang kandiat para bangit beit hatu kamde ka kamram ka jonga bat ka jongi ladang isim lelei nadu ka por jong Thomas usenran jong Jisu ka gospel hari India kala yo jaka ar hajar senam tam mansua ki lok ki beit ayu ka bangi ngelale na ka manta ka mission ka jong blai uliman bicher uway na ki theologian ki bakrao but uriu syampang u bakrao hagat ko por hagi por jong ula junyaw yu u baulong uta uriu perkat perdanyo bakrao but u badon nam la itu baka way ka por la kali ya uliman bicher ya ka way ka chingkali ka ka bakrao tam ka baubriu ne ka briu kila banle akani ka pertai ubicar ula puson ya kata ka jingkeli but hadien kum bakatu kani por haba ula puson ya bakum kata ka jingkeli ula ai ya ka jubab kumni uang parlok ka bakrao tam ka baubriu la ne ka briu kila banle ani ka pertai kam day bakila ban long kum kita ki scientist wat la kalong ka badon kam day kum ki medical doctor wat la da kalong ka badon kam henrei wong ka bakrao tam bau briu ne ka briu kila ban le kalong ban walam ya ki weipat ki briu shall try Jesus Christ ki para bangit ki beit habang puson ka ka khubor ka bau blei ukwa ban kren leng bajong ne jan mit ha ki jing duai ba ki jing perkhat ki jonga ki labat yang ni ka wei bar ka khubor pedeng jong ka jing slok lang ha ka ni ka jan mit kalong ha ka dur jong ka wei ka jingkeli kan nungut ngilawalam syau Jisu kat nungut ki para mangait bait ngilawalam syau Jisu ya gabangan pensyong nong rem ya ka naga gospel kat kumu Yohanes hakilai teli ki benta halor ka jingem jong wei u apostol baru senran jong Jisu Kristus uni usenran baru apostol jong Jisu Kristus ya ubang akwa ban bu api hawa kum gani ke janmit ke pementa udai u apostol Andrew yole sidon napreng jong pi gani ke janmit ke bakarteng Andrew kata compare hanre yang ningia keren cepang u apostol Andrew udai u senran u wei nagi senran nagi kat arangut ki senran ke jong Jesus Christ Bara ketian Greek Andrew kamut manly lani courageous kabamut ubashlor lani ubadon ya kaman senrang latip ya u kumu wei nagi kat arangut ki senran ki jong Jesus Christ balatip ru ya u kampun sien om day dekat kerteng Andrew hanrei kampun sien latip ya u kum upara jong u Simon Petrus ipara bangit beit habang ipuli na kaktin ka jong blay layatu angi bauni usenran usyong usa habet saida jong ka Galilaya bat ka kam ka bautrei kalong ka kam nongtong dokha oh Andrew ulong tek kum uriu patpa ulong kum ki weipat day utau beriu ubapau kamat ladang ipuli bahan ketin ka jong blay ngin syam rupa tangkat tukat ni lato syapang jong u hakat testament ka batamai ulong lesi uberiu ubakam jar-jar habinu jor bagi weipat
ulong bakam jar-jar haminu jor baki wepat kisenran shu abangi puli na kaktian ka jong blai lai thu angi bauni ulong ubla syakot nengkong hakakam jong ka jinglong senran hau Jesus Christ lai thu na kaktian ka jong blai ba shwa baun bot yu Jesus Christ ulalong unong bot jong Yohanes nong penbaptis hanre bau Jesus khot yu tuan bot yang ula inono baru lalet pan bot yu Jesus Christ habulu ya snow syapang Jesus Christ ru no Yohanes nong penbaptis bau tau bawan adin jong ulong bakam kerau ula bot yu Jesus Christ ilok kibeit kalong di sisya kabalengok batang kandiat ngin syam ni ka jingtho na ka tin ka jong blay na ka bantachong hanre bakum kani ka janmiet ngakwa yang ngabat yang ngilang bangin puson halor ka jingem jong uniu senran jong Jesus Christ wat laulong briu u jar-jar wat laulong tau briu u bam da pau khamat wat laulong tau briu u balong ordinary man kom balong ki wei pat hanre udon ya ka wei ka jinglong ka basotana bakata kalong bau jualam ya ki wei pat show Jesus Christ ulong uwei na kisenran uba jus ngautenat uba ka jingshir rahem jong ukalong ban introduce yo Jesus Christ ya ki wei show Jesus Christ lok beit ki para banget ki beit habangin puli na kaktin ka jong ublay kalay kay tu angi bau Andrew ulawalam nengkong yaw dekot jong kay long ying ka long sem ka jong show Jesus Christ ulawalam nengkong om day ki wei ki mana syabar henre yaw lo jong henmen u jong u Petrus habaw lo yo ya ka jingkot no Jesus Christ bara wala mat ya ka jing shaman sim yaw Jesus Christ sa ka jing im jong uni u Andrew habungi puli na kaktin ka jong ublay syum hun ban syuk sakut tang haladi syum hun tang ban sengap haladi ya ka ka bola mat yu Jesus Christ aka jing im ka jong kwa ban share lem ya kata shiki wei pat kwa ban ya tu lem ya kata ka jing tiang ka jong Jesus Christ aka jing im ka jong ula lek ningkong banwat ya lo jong un men u Petrus ula lek nyang kong banwat ya udekot jong ka long ying ka long sem ka jong puli na kaktin ka jong blay na gospel Yohanes lenong ka menengkong dekot ka balay pesan ter pin syam ni ka jing shisha bara ula syam ya uni u Petrus ula ong ying ni kikentin ngila syam ya Mesaya katnu kalau ngawas ngutenat ki paramangit ki beit barkatai ka jing kemen ka bakrau ka badon hapo jong u ka bala penong yu nu Andrew baun share lem yu Jesus Christ ha ulau jong men u jong u Petrus lesia ka jing pet ka jong ka perthe i kumbau Andrew ulong ubakam hapo bani u Petrus da pau nam tan kuma pau nam u Petrus hadin laju tip ya u kumu para jong semen Petrus i borobor kumu don na keserniu ka jong uni u Petrus lok bait kumbau Andrew ulawalam ya u Petrus au Jisu ka eipat kabang manga bat makingi ngidei banle kai kabangi ngidei banle laju ong balada omdon u Andrew onom don Petrus saka history jong ka balang Kristen onom don Petrus saka balang Kristen pi ngaju perkat bakalong da shisha ka ba ban walam yeki wei kamtam ya kidekot lani gi baye ngasam laju kan kamsuk yang bangan krani ki waipat
Kan kam suk yangi bangin ya tu syaki waipat kiba jengai nangi kibom ya yangi. Namar bahabangi ni share ya kiba don haying jongi lese kadon kawai ka jing berkat baki wei ki kam yo iba ya ka jing em ka jongi. Bad iki jing duna ka jongi. Handai ngasno tanat ban berkat yuni Andrew. Shimla rit ulalong ubri waslur ban share yu Jesus Christ nangkong hal ka jong yeng kesam usu tu badong kaman penem lem ya uru usu tu baka jing penem ka bula yo leng bau Jesus Christ don kam lem ya kataru na ka bantaban penem lem nangkong nal ka jong yeng kesam lok beit ki para manget ki beit kat nongut na preng jonga bat jongi ki badan ka burden ka jing sngokya na ka mentaki longying bagi dekot jong ka yeng ka sam ka jongi yo le se don ki dekot jong ka longying ka jongi ki bom juan man kiu sha ka yeng ka bakentang ka jong bulai le se don ki dekot jong ka longying ka jongi ki bom pan sngap bat shashkor bat kim kwa iru bani osngo shapang jong Jesus Christ ka ka bangi ngilale na kabanta jongki kai kabangi kumuhun men lane kumu para kung ki kbe ki kpa ki bangi ngilale na kabanta ki dekot jong ka longying ka jongi ki bakum kita hato kata ka burden kam don mo ka jingkia hapo jongi baga jingkit kle ka bangi ngide ban shim nangkong nal ka jong ka ying ka sam ka jongi ki don shibun ki para bangi ki baot ya ka bakum ka de habangi kendo shani shatai habangi shongkai bagi para banget ki juya thu ya kani ngasole aran manuan shayeng mani namar bo khon jonga lane ka para jonga kim kwa ban kiu ka yeng ka bakentang ka jong blai lok bait ka don em kani ka jing sokya ani ka ka bangin le nengkong nalayeng haka jing le on tap you DL Moody uway na ginong yalap ki bakrao ukun rang ba jong ula yeng pat ula keren ula au DL Moody ula job yaki kun jong show Jesus Christ kat kalau mas ngo tenan hoy ulong nong yalap u bakrao andre udon ru ya ka jingkit kli ka baningkong ban job ningkong yaki kun ki jong show Jesus Christ ki parabanget ki beit baru uang utau kun rang ba baka ni ka day ka jing job ka bakrao tam kat nongot na preng jongi ki bapelot por banduai ya kamat jong bulai nang wanta ki dekot jong ka yeng ka jongi berkat haladi bat puson ka ka bangi mat agi yeng ki sam ki jongi hatu don ne em ki bangi ngidong kam ban walam yaki show Jesus Christ lok bait ka weipat ka bo Andrew ule kalong om tang bo la job ula walam yau Petrus ban long usenran ujong Jesus Christ ba unlong uwei na ki breu ki ba paunam haka history jong balang Kristen Andre haka wei kasin ulawa lamru ya wei ukena syau jisu baru na preng jongi nganget nyitip syabang kane kam dai ka ka bapela ka bangi ngimpat jios go ya ke jingsa ka jong Jesus Christ ya ki san hajar ngut larangin puli na kaktin ka jong belai gospel Yohanes Henry iwei hadu katsau hangtungin syam kumnu bau jisu ulap saya ki sana jarngut o gaktien ka jong blai ka tu bagi tu ki por bau jisu lech shenu ki pajba ki babon ki bot ya u namar bagi jing hikai ki jong ki long ki ba don bor adu kata-kata om tang kata u leru ya ki kamba ki bakrau kat adu bagi briu ki babon ki tuj ban bot ya u badakan ikasin kajar kat bakini ki pajba
kila dona ka jaka ka bakam jangai ka jaka ka bakimla ban yo ban thit ni ki jingbam kila tangan hadin bagila syong hangta ban sengap jaga kubur naga ketin ka jong blei padai ka bakum kata ka por habau jisu ulapa ban wat ya lagi jong gisenran jaga jingbam bau ni usyakri jong blei usenran baru apostol Andrew ulawan hau Jisu Kris uang kumni hau Jisu uang don uwe ukena angni ubadan santeli ki kepu barli bat arteli ki doka kai kani hatula ban pesa kata-kata tang santeli ki kepu bat arteli nila man kali kumnote uni andri utip syabang uni kena kumno utip syabang uni kena barka jingbam ka baudon lani kata tifin ka baudon hau hang ni ka penpau ya ka we ka jingsi bau ni u andru ulang briu u baji snow tenat ban don bat ki briu ban ngam artatin bau andru ulayo ban ya keren bat uni u kena namar kata lesi ulayo bantip bau ni ukena udon ya kita ke jingbam para bangej bait kani kari genuksa kumno bau andru walampat ya uni ukena syau Jisu Kris walam ya uni ukena syau Jisu Kris kajing keli na kabenta jonga bat jong pi kalong hatu don manu bahateng nginyau o uni ulong ubam dadon dor than o kani kalong kabangim dadon kam than banyalap hatu don hateng bagi sengau kumta hatu uni ubri ulong bakordor mo bangalak banyatu au syabang Jisu Kris o Andrew ulapet ulawat ula shem ya ukena ubabun sin lese ka jing perkhat salansar jongi i ken bangim dan yo korthan kamtam banwalam yaki syau Jisu Kris ki para bangej ki bait ki lok ki bait u andru wong don uwei ukena hang ni hatung yela mo ban ong kumju don uwei ubriu ne ka briu hang ne don uwei unongkrong ne ka nongkrong hang ne don uwei unong at plang bat ka nong at plang hang ne hatung ila mo ban ong kumta teng kini kilong insignificant hapadeng jongi bat ngimjukan mau ban share ya ka gospel hapadeng jongki ki para bangej beit kumno tingin syem ya kani kesenjam bangin wan lampat ya gitu ki bombat jupoi syaka jing syakri ya belai kumno ngin syem ya kesenjam ban walam ya ki weipat ki bombat itu ya Jisu Kris neki momban pediang ya Jisu Kris ka jing em ka jongki page saudong haba bimi nakani ka yeng ka bakentang ka jong belai nadok syebet pat lasai ya ki jing trei ka jing kata Yodon mano kiba ngila kumnyo hakipor kiba mensyua kiba long insignificant kiba ngim da kenkor than lesi kiba don kam yo Jisu Kris hakajing em kajongki lesi don napdeng jongi kiba doni ki nong trei kiba trelang bat ngi kiba bat itu yo Jisu Kris ka kiba ngila le hapdeng jongki yo bang ye thu ya kiba bon ki jingjan ka bertai Henry kelet ban mention ia ka kerteng ka jong Jisu Kris. Ia keren shibun ge gini kisni. Ngitip lot ia ka pertai baro ka we, la ka long ka sensyar ka kadar ka imlang ka salang ka trei ka kta ba ki we. Henry nga smusi ban ong ba bon sin ngim ju share yo Jisu Kris ha ka jing im jong i kong ki Kristan. Bagata ka de ka drawback ka ba kraw tam. Kabau Jisu snow tanat lok bait ayu ngilale na kontaki weipat
Kumno ngin walam yaki way siya ka Sunday school. Kumno ngin ya walam yaki way pat siya ki jingya sang samla lani ki jingya sang kana. Ka syong hanga badangi hatungi don neem ya ka jing sungo kitkli. Ya ka burden na po jongi. Ya ka ka bangi lama. Yau Jesus Christ ha ka jing em ka jongi. Kawai pat kilok bait kabu Andrew ulawalam show Jesus Christ lani ula introduce kadai ya ki Greek. Ladangin puli naga gospel Yohanes lenong ka khatar de khot ka arpo ter ngin syam kumno badon na ki Greek ki balawan hau Philip bat ki daong ko kenrat ngi kwa banyo i yau Jesus. Ka pertairi India mentaka kwa banyo i yau Jisu kilok pa ita. Ka kwa banyo i yau Jisu. Handai ngas ngosi banong babun sin ngilapen ka adom yau Jisu leng baga jing em ka jong. Ul Mahatma Gandhi ubang ginang kan mau menen kesngi ya kesngi ka jong. Uong bala jin dalaki Kristan ki im kat kum ke jing hikai u Jisu ngatarai ba barok kawai kari India kala Kristan lot. Lok bait kai kabangi ngilale. Habangi pai na gani ktin ke jong ulay ngin syam. Ba habaki ni ki Greek kilawan show Philip. U Philip ula introduce penban nya ki show Andrew. Syum lawalam yaki show Petrus. Yo lesi buting banwalam yaki show Petrus. Ande utip syai bu Andrew udon iya kan ika personality. Ka udon ka jingit kle na kabit na kabentaki waipat. Ulawalam yaki bat baroar kilalek banyalam hau Jesus Christ. Lok bait katno kalong kabakamen. Ngamud doru Jesus Christ unjen daladap da ke jingkemen ka bakrau. Hawa yo iya ki gentle baki wan syau. Barudon ke jingyo ipau. Baka pertehi barok kawe baki jaj benriu kinsawan syau. U Jisu ong ha kalenong bakat ar dekot lai po ar. Ngati ondar kentiu yang nagakendo. Ngan penuan ya ki beriu baro syalade. Ki lok ki bait ki parabanget haman bangi syam yau Andrew haka testament ka batemai ngi syam bau jualam ya ki wei syau Jesus Christ. O ngila man syam ya ki Andrew haki ni kisngi haki ministry ki babon. Kerpang kitray na kabantaban share ban introduce yano show Jesus Christ. Henry bangi pai show Andrew ulong da shisha usenran ubadon ya kajing sengoret au. Ulong ubri ubas sengoret ulong syabar lane ulong behind the scene. Juda pautan kum giway pat kisenran. Henry u nyalau jong kenrat ujong. Ulang bola kloy ban train nak bantau blay hakabari. Ukam long concern ya kajing syakri nak bantau trai. Hagini gisngi dak baburom bunsin nyem kwa ban long secondary. Andre ngasyam hakajing im jong Andrew ba sngo ya kita paro. Wala ka kam ka utray ka di kabari bat kanong ki yo di ki weipat andre sngo kita. Namar utip baka ka baule kalau nang bentau kenrat ujong. Lok bai naka ka bangilaman syam naka ketinu blay ngilaban ong baula ban walam ya ki kenhon ki beriu haki lai kenhon. Kawai kalong bawa walam nengkong yau dekat jong ka yeng ka jong. Kabaar kalau ulah walam jauh tu kena, kampir lah ulang kena ni orang pak, ubarit ni ubakrau hakamat jongo, berkadu ingin syam bulu walam, ya, kini kekenhon jong kikrik
ki balong ki weipat ki jaj penrio ki bomdon ke jingya de satya badu la kalong haga kolshor bat ke rukom em ka jong lok ba I atung gidon ne em kani ka jing sngokya nang matagi weipat ki jaj penrio kumba uni andri udon ngila ban ong le sing yimla ban long lut ki missionary lane kinong tre ba kinong yalap ya ka ketin ka jong ble hanring idon ka kamram ka ba krau ka ba ngingin duai ka ba ngingin krishan ya ka kam mission idon shibon ki briu ki jong ble ki ba mat ki jing ki mission field ki jong ki ba mat ye ki jing tenju ki ba meding ayu bangi kum ki dekat jong ka balang ngilale na ka benta jong ki lok ba it kidon ki missionary ki bala IT ya la jong jing em na ka benta Jesus Christ bardai ka kamram ka jong kum ki dekat jong ka balang bangingin krishan lem nyaki la kalong ki jing duai la ne la kalong ki jing krishan ki jong I hak ken jamet gidon kam nyaki brio ki badon nyaka jing sngokit khle na ka benta ka mission ka jong ble wat lang yimla man lej daladi shiki lengkhatre lani shiki jaka ki ba hanre gila ban le na ka benta ki weipat ki badon haki benta ki ba syakmat do ban prat ya ka lengkha ka jong ble u John Stott uong baka mission kamut baka balang ka deiru banlong kamlu baka jingshai jong ka pertai la puli ka pasdang menne bala dangi kwa banyalap yu Jesus Christ ka deiru yang badangi bangin long kamlu baka jingshai jong ka pertai hateng ka jaka bangin long ka jingshai ni syampan ban yaladi bangilong ka jingdom ngi sempan ban yaladi bangilong ki ding penkiang ki weipat bakin but yu Jesus Christ balarang ilong kumta ngi de ya kaban penbaik nyo ki para banget bait u Emil Brenner uong baga mission kam shemi na kanong ka jinglong ka bakwan mentoy jong ka balang Henry ka mission ka day ka bala penong ya ka berka jingim jong ka kabalang kadon namar baga mission kadon kumba kading kerhem namar don batang ya ka lok bait lada kabalang kam yalap ngis ngutu syai bakata kabalang kalong kabayap ngidong kam namar kata bangin don ke jing sngokya bangin pentre kam ya kani ke commission ka jong Jesus Christ ban penlong senran yaki penriu paro u Andrew haka jing terai ka jongu ulala man walam yaki lai ken hon ki brio ka eipat ka kamram jonga pat jongi kum ki bangen hatongi kwa ni em badon benta haka ni ka mission ka jongu belai ka syong hanga badangi langi don ni em kani ka jing sokit kle bat kajing it nak mentaki weipat u David Bush uang commission kadon ya ka tenrai jongka haka donot ka jong blay u blay ulong kata ka umpo uleu ka ba kersoi da ka jing it kani ka tenrai ka ba jeliu jong ka mission uong susu kalong ka bom la ban kam ngam jeliu ban ya kani kadon ka mission namar ba blay u ya kibrio ai bagari ka jingit ka jong blay kan tre nga badangi bangiru ngin it ya kiwai kumbau blay ula penem barula chwa yangi haswa bangangan syong ngaken mau ya kawai ka jingkran hakapor bangadang pule lengba jong nung hikai jonga Reverend P.P. Thomas bat aga jingkran ga jong uju challenge ngi ki student uyathu ya ka we ka jing yathu uong
Hakapor mensua. Kaladon kawai kejing kai. Cricket World Cup. Hakabalai kai. Hapadeng ke India ke Pakistan. Pada kata kejing kai final World Cup, Cricket World Cup. Ke India layatu bakaladon hapadeng beratemir bahkan sasyarem. Ko mengitip habalai kai ke India ke Pakistan, ki brio ki apet. Bad kita kuat, ban job lah gajong gari, kumjuru kalalong kata kapur, ka India sabakan remno, ladon apa yang jingdo jingkermen ke bakrau, ki kentin no commentator, kata kapur kilong ki basengutan adu kata-kata, udon satang uyu batsman. Ubala ban penjob ladalong kabala ya keri India bari ka tim India. Sachin Tendulkar. Commentator ula ong ya kini kentin haga ketin pareng. Come on Sachin. India is looking at you at this moment. If not you then who? If not now then when? And if not here, then where? Kita kini kentin kibo komentator ulah penmi kata kapor. Log ba ngakwa man bu ikini keju ki jingkili. Larom day mga manopat. Larom day mapi manopat. Kiban ra ya ka gospel ka jingpen em ka jong Jesus Christ syaki weipat kibon pa ito yo. If not now, then when? Larom day menta lanupan. Hatung isuhun mancuan jika jing syakri belai ban singap nak away ke Sunday, syakaway ke Sunday ki jingkran ke jongi henry nyem kwa ban le move out of the comfort zone. Le nak menta uji sukres menta. If not here, then where? Larom day nang ni nal kajong kabalang. Nalaka jong ka snong ka tao, nalaka jong ka riba ka jat benrio. Teha epat bangin sedang, ya kani mission ka jong i. Ublay un kurku borun yarap bengi, lengbau mensim bakut ujong. Ngin dua iwe pa iwe, harga yung iyeng gisam ka jong i. Main kerpat na ubulay mun Christian bor yang i. Kanang mangila, man pendep, ya kani mission ka jong ublay, haka jing em ka jong i. Iwe pa iwe. Bat pangilang ban le daga bawalam ni kiwe ru. Syau Jesus Christ. Ublay na kamta kaburom jango. Amen. Ipan pau gijing sngeu ngu ublay na kamta kani kapor ka kodor ka bawa yangi. Ya wangila pan pandon burom ya ke kertang ke jong o. Ngila poy tat sya kapan panwa ya kani ke jing syakri ke jongi. Ngadon ban ai kublay ya kinong simbata baro. Ai kublay kerpang na kabanta ki volunteers ki paniat pembet penbiang ya ki ai baro. Ai kublay na kabanta ki pet ya ka sound system. Kini ki paralok ki jongi ki bale ya ka recording ya ka ban panpoi ya kani ka jing syakri lang ki jongi ki yeng ki sem jong ki dekhot jong ka balang bat ki weiru kumju ni ai khublei na ka banta ki basumar ya ka yeng ni ki ba panphu panpheng ki ba pankhuj pen suba ya ka jing syakri kan long ka babe ka baranthi ni ai khublei ki nong sim banta nadu ki ba puli ba dwai Kiba ya special number Badru ya pastor Reverend Ed Dopri. Ibla ayangi ya tu ke kubor nak ketin ke jonglei ke badai biang por nak banta jongi bad jong ke sengi. Ke batanju yangi ba ke challenge yangi. Langin sa haju nengin le nak banta blai. Ngidon lagi jong ki bor ki bari ki potentials ki jongi. Tungin pendon kami yaki hari hapau wan ra yaki wei
ya kejat kedeng pena kejong Kris kiwat man kilat bat man kidong pin siam yo kau hakin nyut bacro kublai sibun pastor nak bentak to ko kubor kejong pi ko pen ki yakin men sem kejong batu blai undon kat lembat pia ba pilik pai Siki ying ki sem ki jong pi rang khat pa di parlok ki jong pi un ri un dan ke ri pi un da kur khui pi kam tam ka kam ka jing shakri ki jong pi ban sei ki nong tre ki ba Vietnam ban ra ye ka gospel ba ka jing pen im ka jong Chris shaki wei pat tungin mi na ka ying ka ba kantang ka jong u rang khat pa ki jing kur khu ki ba hatam ki jong u Ini penwai no, ya kajing syakri jungi, kini kapor, kajing rumah, kaba san spa san po, kajing wer, ya kinong tre, ki lengkha ki berle ki la ibah, satang ya kinong tre ki ap manta, kinong tre ki kendiat ka kam kebun, kajing du kajing sep kan long sibun, ngin mi ta kajing sngukit klik, ya kani ka kam, kajong play, kajing rumah, kaba san spa san po, pada hadian kani, ngan kerpat I pastor in ngubah. Man pelat ini dekat jingkar ku penwai.
Bara kapawaino turai bagajing ay kabadap biang kajong turai banong panembe jong Jesus Christ. Kajing iba kajong ublay kupana bom jukut bagajing selok kabatiang kapapensyay borum mensim bakoy. Tugin nilai belong ublay kini don rengkat lembat ngi kum kabalang hangne. Rengkat bagi wairu kiba syakri me ne gari bara keleng setelah kepertai. Naduk mentah syaduk kiba bom jukut ru. Amen.